sugar na kashlem jong unongsan hima. Ha kawai ni jing jia mentakas ngi dagi hajar tuli ki dok ha la yoi bakila yap bat per hakawa umtro habernihan. Kene ke jing jia kala pensuba juri ki pat ba balek se ke dene ka dau jong ke jing pentut jabo na ki karkhana ki badan ha ke thai. La yoi ru ban kaliang ki pat ba ki la tut se ke wa ban kem ni ki dok ha ki bala per hasla kinthum nadu ki barit hadu ki ba heru kumju. Kini kam dei syuk kesin ka menengkong bakum kini ke jingjia kala jia kini ka wa Henry la sakhiru bahaki snem bala dam ka ju kurukom kala jia ha ka bagi dok kha kila yap bat per hasla nakaliang jong ki katto ka nengut ki reu pat ba ki bala le her chakate ka wa ban kem ni kini ki dok kha kile thu ba ki don ki bala yo ki dok kha ki bakhia hadu khat san kilo ba don ru ki bala yo ki dok kha ka bakhia kumba arpho kilo ai na lor ki hajar tuli ki kharit ki bala per hasla nakaliang jong ki babun ki pat ba kila subajur bagani ka jingyap jong ki dok kha ka dai le se na ka daw jong ka jing pentut japo na ki karkhana ki badan ha ka te ka tha shisho nakaliang jong ki pat ba ki badan ha ka te ka jaka kila pentip ru bakat hadu menta empat don satya kanu gunu ka jingwan jurip na ki bor badai khmi jong ka sarkar bat kisa ha ko umdum la ki te ki dok kha ki bakila yo ki long ki ba bit ne am ban ba Love. Ha ha ha.